Hymn number 340. 340. Wan para ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Te mane ba u long Blei. Haleluia. Ras U Trai la jingïainguh. Haleluia. Da ki san tu ïakynduh. Haleluia. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka step. Don bun ki jaka ki briew ki don hapdeng ki jingjynjar namar ka eriong erngit. Don kiba la jot ïa ki ïing ka sem, ïa ki ïing jong ki, ïa ki jingtum jong ki. Don bun ki briew ki shem jynjar ha kine ki sngi. Ngi nang aiti ïa ki baroh ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi, ïa ki khun jong ngi, ïa ki hynmen ki para jong ngi. Duwai ruh na ka bynta baroh ki briew ba donkam ïa ka jingisynei ka jong U Trai. Ngi duwai na ka bynta ki ri bapher bapher, khamtam ïa ka Russia bad Ukraine, ïa ka thma ka dang ïai bteng bad don bun ki jingjynjar ha kitei ki ri. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingangnud jong ngi ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. U Trai u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei ban long kiba kohnguh, ban long kiba kohnguh ïa U Kynrad, ban long kiba kohnguh ha ki ïing ki sem. Ka jingkohnguh ka long kaba seisoh. Lehse ha ka jingim jong ngi ngim shym la kohnguh ïa U Blei, ngim shym la kohnguh ïa ka sur jong U Blei. Bad bunsien ngi la ngop ha ka pop, ha ka jingsniew. To ngin nang kyrpad ïa U Trai ba un pynjanai ïa ka jingim jong ngi, ba ngin kylla long ki khun kiba kohnguh, ba ngin kylla long ki khun kiba ïeit tang ïa U Trai ha ka jingim jong ngi. Sangeh shipor ban pan map ïa ki por baroh ngim shym la kohnguh ïa U Trai. Trai Jisu, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor jong me. Hikai ïa ngi ba ngin long ki khun kiba kohnguh ïa me, kiba ïaid ryngkat bad me. Nga pynlap ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei soti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map ko Khrist u ram ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Nga kyrpad ïa phi ruh ban duwai na ka bynta i hynmen i kong ba don hapdeng ka jingpang kaba jur. Ba U Trai un isynei ïa i, un pynkhoit ïa i. Ko Blei ba don bor baroh bad bymjukut, to pynkhlaiñ ïa ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit jong ngi. To ai ba ngin leh da ka dohnud jingïeit ïa kaei kaba me pan na ngi, khnang ban ïoh bynta lem ha ka jingim ba me la kular. Ïa kane ngi pan da U Jisu Khrist U Khun jong me, U Trai jong ngi, uba im bad uba synshar bad me lem bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Jingpule na ka shithi Paulus Apostol sha Ephesus. Phi ki khun, to kohnguh ïa la ki kmie ki kpa ha U Trai. Namar kane ka long kaba phi dei ban leh. To burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie. Ka long ka hukum banyngkong kaba don artat ka jingkular, ba phin dup manbha bad ba phin dup im slem ha ka pyrthei. Phi ki kmie ki kpa, wat pynsalia ïa la ki khun. To pynsan, to pynrangbah ïa ki da ka jinghikai bad ka jingbthah kaba ïadei bad U Trai. Phi ki mraw, to kohnguh ïa la ki kynrad para briew da ka jingburom, ka jingtieng bad ka jingkhuid mynsiem kum ha U Khrist. Wat pyndep kam tang ban shu pynpaw bad ban pynsngewbha briew. Hynrei to leh ïa ka mon U Blei da ka dohnud jong phi baroh, kum ki mraw ha U Khrist. To pyndep ïa la ka kam da ka mon sngewbha, da kaba leh ïa ka na ka bynta U Trai, ym na ka bynta ki briew. Phi tip ba ïa uwei pa uwei, lada dei u mraw ne uba laitluid, yn sa ai bainong da U Trai na ka bynta ka kam babha kaba kumno kumno ba u leh. Phi ki kynrad, to leh ha kajuh ka rukom ïa la ki mraw. Keiñ noh ban shu byrngem byrsit ïa ki. To da kynmaw ba ma phi bad ma ki phi don U Kynrad ha bneng, u bym leh shiliang khmat ïano ïano. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 145, nombar 865. 865. Ngan ïai pyndon burom ïa me, ko Blei ko Syiem jong nga. Ngan kyrkhu kyrteng jong me junom junom. Ha la ka sngi kyrkhu kyrdoh, kyntiew kyrteng U Trai, Trai bakhraw ba dei ïaroh junom junom. Junom U Trai uba isynei, ba tur da jingbitar, ka ïeit ka sbun kynrei, ïaroh ïa U Trai. Ngan ïai pyndon burom ïa me, ko Blei ko Syiem jong nga. Ngan kyrkhu kyrteng jong me junom junom. Babha U Trai u ïai sha slem ïa ki jingthaw baroh, uba ïeit uba sngewlem, ïaroh ïa U Trai. Ainguh ïa U Trai jingthaw jong u, ainguh bad to kyrkhu, phi lei ki lok jong u, kyrkhu ïa U Trai. Ngan ïai kyrmen burom ïa me, ko Blei ko sim jong nga, ngan kyrkhu kyrteng jong me junom junom. Alleluia. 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 Nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim, ong U Trai. Ym don uba wan sha U Kpa lai tang da nga. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Nga burom ïa me, U Trai. U Jisu u la leit lyngba ki nongbah bad ki nongrit. U da hikai katba u dang leit sha Jerusalem. Don kiba kylli ïa u, Ko Kynrad, hato tang khyndiat kiban lait im? U Jisu u la jubab ïa ki, Leh shitom ban rung na ka khyrdop ba khim. Namar bun ki briew, nga ong ha phi, kin ïa pyrshang ban leit rung, hynrei kin ym lah. U trai ïing un ïeh bad un khang ïa ka jingkhang. Te haba phin ïeng shabar bad phin thied ïa ka jingkhang da kaba ong, Plie seh ïa ngi, ko Trai, un jubab ïa phi, Phi na ei, ngam ithuh ïa phi. Hangta phin phai ka ktien, ngi la ïa bam ïa dih bad phi. Phi la hikai ha ka shnong jong ngi. Un ong biang, Phi na ei, ngam ithuh ïa phi. Khie noh na nga, phi ki riewsniew. Katno ka jinglynñiar bad ka jingkyrïat bniat ynda phi ïohi ïa u Abraham, u Isaak bad u Jakob bad ïa ki nongïathuhlypa baroh ha ka hima U Blei, phi pat phi shah bei shabar? Ki paid bynriew kin wan na mihngi bad sepngi, na shatei bad na shati, bad kin ïa shong bam ha ka hima U Blei. Don kiba khatduh mynta kiban long nyngkong, bad don kiba nyngkong kiban long khatduh. Ka Gospel jong U Trai. Jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka jingkhot ka jingwer jong U Trai lyngba ki jingpule mynta ka sngi ka long, to long kiba kloi ban shah shitom na ka bynta ka hima U Blei. To long kiba kloi ban kohnguh ïa U Trai ba pyndep ïa ka mon jong u. Lada ngim treh ban pyndep ïa ka mon jong U Trai, nangta ngi ïai leh ki kam ba pynhun ïa ngi ïa ka mon la jong, U Trai u ong ka don ka jingma. Ngi ïohsngew na ka shithi jong u Paulus ba khuid sha Ephesus mynta ka sngi, ba ka kren shai kardar ba ngi donkam ban kohnguh. Ki khun ki kohnguh ïa ki mei ki pa. Wat lada ki khun ki la heh, lehse ki khun ki la don la ka jong ki ïing ka sem, ki dei ban don ka mynsiem ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Ki dei ban burom. Bad nangta ter ter u dang ïai bteng ban ong ïa u shakri bad u kynrad. Ka dei ban don ka jingïadei kabym pynlong ïa u kynrad ban leh beiñ ïa u shakri. Namar balei? Ka duk ka duwai, u shakri bad u kynrad ki dei ban ïeng ha khmat u juh U Blei, u ban bishar ïa ngi katkum kajuh ka jingthew kaba u la buh na ka bynta jong ngi. Te un ym bishar ïa u kynrad la ka jong, un ym bishar ïa u shakri la ka jong. Namar un peit kumno ngi pyndep ïa ka mon jong U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Te na kata ka daw, ka jingkylli jong ka gospel mynta ka sngi, hato tang khyndiat kin lait im? Ka jingkylli ka long kaba shong jingmut. Hato tang khyndiat kin lait im? Ka la don ka jingsngew hapoh ki apostol, ka la don ruh ka jingsngew hapoh ki Jiw, baroh kiba pule ïa ka jingthoh bakhuid, ba kan don ka jingbishar U Blei ha ka jingim jong ki iwei pa iwei. Lehse U Blei un ïehnoh bun ngut namar kim shym la pyndep ïa ka mon. Te ka don jingmut ba shisha ha kane ka jingkylli. Bad hato U Jisu u ong, haba ki kylli ïa kane ka jingkylli, haba la buh ïa kane ka jingkylli, U Jisu u ong, em, baroh kin lait im, em. U Jisu um shym la ong. Pynban U Jisu u la bynrap shuh shuh da kaba ong pyrshang ban rung lyngba ka jingkhang khyrdop kaba khim. Bad u ong tang khyndiat ngut ki ïaid lyngba jong kum kine ki khyrdop. Te U Jisu u dang pynskhem biang ïa kata ka jingkylli ba tang khyndiat kin lait im da kaba ong tang kiba kloi ban ïaid lyngba ka khyrdop kaba khim, tang kiba kloi ban ïaid lyngba ka jingkhang kaba khim, ne ka lynti kaba khim, kin sa lait im. Nangta U Jisu u dang pynshai shuh shuh ïa kane ka phang da kaba ong, pynsa ïeng habar bad pynsa tied shi tied ïa ka jingkhang ban plie, hynrei U Trai u ong, u kynrad un ym plie bad un ong, ngam ithuh ïa phi. Ïano U Trai un ym ithuh? Ka duk ka duwai ka dei ïa kum kine ki briew bym treh ban ïaid ïa ka khyrdop kaba khim. Ka dei kum kine ki briew ki bym shym la leh ïa ka mon jong U Trai. Ka dei kum kine ki briew bym treh ban ïaid ryngkat bad U Trai. Ko hynmen ko para, hangne U Jisu u kren shai kdar ba yn sa don ka por un pynkylla ïa kiba bha na kiba sniew. Ngi tip bun ki jaka ha ki gospel ngi ïohsngew ïa kane ka phang. Shaphang san ngut ki theisotti ba bieit bad san ngut ki theisotti ba stad. Ngi don bun ki jaka shaphang ki nongot, shaphang ki jingkhawai bad ki nongot. Ka jingkhawai U Trai u pynkhreh, hynrei ki duna kiba kloi ban rung. Wat ïa kiba la rung ruh ki don hapdeng jong ki ki bym bat biang sotti. Te ko hynmen ko para, ka ktien U Blei ka kren shai kdar ha ngi ba baroh ma ngi ngim lah ban lait im lada ngim ïaid bad U Trai. Lada ngi jngai na U Trai ne ngi leh ïa ka mon la jong, U Trai u ong, ym don jaka ïa kum kine ki briew ha ka hima jong u. Ba u kynrad un ym treh ban plie ïa ka jingkhang namar ba um ithuh ïa kiba thied. Ym dei namar ba um lah ban plie, u lah ban plie, hynrei ka daw ka long um ithuh ïa ki nongthied. Te kumno ngi lah ban pynithuh ïa lade ha khmat U Blei? Kane ka long ka jingkylli kaba ma nga bad ma phi ngi dei ban kylli man ka por. Kumno nga lah ban long u khun uba jan bad U Trai? Kumno nga lah ban pynithuh ïalade ha khmat U Trai? Kiei kita ki dak kaban pynlong ïa U Trai ban ithuh ïa ngi, kaba khadduh ka duwai. Kiei ki dak kaba don, kiei kita ki dur kaba nga dei ban don, kiei kita ki sur kaba nga dei ban don, ba U Trai un ithuh ïa ngi, haba nga khot ïa u, haba nga ïeng ha khmat ka jingkhang jong u, ba haba u peit, u dei ban sngewthuh, hooid, une u dei u khun ba ïadei jong nga. Ïa u nga la sngewtynnat, ïa u nga sngewbha eh. Kaba mut nga dei ban don ka jinglong kaba lah ban ïasyriem bad U Blei ha ka jingim jong nga. Nga dei ban don ka sur kaba ïasyriem bad ka sur jong U Blei. Nga dei ban don baroh ka jinglong kaba long kum U Blei. Kaba mut tang lyngba ka jingpyndep ïa ka mon jong U Blei, nga lah ban ïoh kane ka dur, nga lah ban ïoh ïa kane ka sur, nga lah ban ïoh ïa kane ka jinglong kaba pynlong ïa u Kynrad jong nga ban ithuh. Te ngi dei ban long kiba kohnguh, ngi dei ban long kiba pynsngewrit ïalade, ngi dei ban long kiba pyndep ïa ka mon jong u ha ka jingim jong ngi, khnang ba U Trai un ym kyntait ïa ngi khadduh khadwai. To long kiba kloi ban ïaid ïa ka lynti ba khim. To long kiba kloi ban ïehnoh ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. To long kiba kloi ban sngewthuh ïa ka jingbha na ka jingsniew, khnang ba ngin ym ngop ha ka jingtynjuh ka jingpynshoi jong u bymman. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ngi ba ngin long ki khun ba don ka sur, ba don ka dur, ba ngin ïasyriem bad me man ka por, ba ngin kloi ban ïaid ïa ka lynti jong me, ba ngin jied barabor ïa ka lynti kaba khim, ka lynti jong ka jingshitom, ka lynti jong ka diengphna. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la thiah sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 376. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi ïarap me ko Kpa, la janai u pud ka wai. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang ïa ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, to pdiang ïa ka jingtyrwa kane ka ïing ka sem jong me, bad ai ba ka jingduwai basngewrit jong ngi kan long ka jingtyrwa man ka sngi ha me. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me. Ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me, ka bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh ngi duwai kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem don bor U Blei ki paw. Bneng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jongtang U Blei, Hosana. Ka jingïaroh ïa uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jongtang U Blei, Hosana. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei to ngin duwai ba ngin dup ïoh pdiang ïa ka jingpynsleh jong ka Mynsiem Bakhuid, pynïaid ïa ka lynti kaba khim, pynpoi sha bneng, ban long ki dkhot jong ka bneng. To ngin ïehnoh ïa baroh kita ki jingsngewbha jong ka pyrthei, ka jinglong ba pynlong ïa ngi ban tam sneng ïa U Blei, ïa ki kmie ki kpa, ïa ki bahalor. Ai ka bor U Trai nang treikam. Ngi nang aiti ruh ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Ai ka jingpynsleh jong ka Mynsiem Bakhuid ka pynkoit pynkhiah ïa ki baroh. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, to ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa me U Blei, bad ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai na ka bynta babun ki jingthmu ki jingdonkam jong ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa ainguh markylliang. Ha khmih, u Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih, uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ïaid sha ka jingim. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, pynkhoit ïa ngi Jisu. To ai bor ïa ki khun kiba duwai ha khmat jong me mynta. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, isynei ïa ngi Jisu, isynei ïa ngi Jisu, isynei ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Pa, ai ba ka Ïukharist ba ngi la leh niam kan kyrsiew ba ngin ainguh ïa ka jingisynei ba khlem pud jong me. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 319. Nga la ïeit ïa phi ba jingïeit kam jukut, ba jingïeit ïa phi, sa ka jingïeit jong nga. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid, kumba la long, kumba la nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist.